Hadien ba Cristiano Ronaldo bat Lionel Messi kila de bantau halaki jong ki record lang ba ki jing ialehkai ki ba itnan bat ki jing ialehkai ki ba panhon mensim ia ki nong kersan hakine ki jing ialehkai ri jongki haka ba Lionel Messi ulalong kumuta u player u babon assistam haki international history kat ba Cristiano Ronaldo ulalong kumuta all time top scorer haka FIFA World Cup qualify tengap dia zobai pigi parlok syakane ke channel lada video ibang thamai wat klik ban subscribe like ban share te hoi prolog adin gi jing ialehkai World Cup qualify ne gi jing ialehkai friendly match kim dalang than kita ki jing ialehkai ki ba itna namar ki babun hi kitim ki kindu ya kitim ki batalon han re wala kataru ki jing ialehkai ki dang long hi ki jing ialehkai ki ba shongshit namar kat badang don Cristiano Ronaldo bat Lionel Messi kum ta parlok in sayo obyang ban pek bat saki ia ki jing ialehkai ki ba kham itna namar de la shai ka si an sedang biang ye ki jing ialehkai haki league ba pher la ne ki jing ialehkai champion league bat la shai ka si ka Barcelona kan sei kun prosha ia ka Girona haka porman mit nyew sau pusan PM daka ba ka Real Madrid kadang bat haka kerdan ka Bangkok haka mit ikin pon jong ka Laliga kat ba ka Chelsea kan sei kun prosha ia ka Nottingham Forest haka porsan ba je tik porman mit daka ba ka Arsenal kadang bat haka kerdan ka Bangkok haka mit ikin pon jong ka Premier League bat ka Al Nassr kan sei lekai la shai ka si haka por kadwe chiteng man mit persya ia ka Al Fateh daka ba ka Al Nassr kadang bat haka kerdan ka Bangkok te perlok menta kamit ro kila don hi ki jing ialehkai bat ban yo bat page bat sakhi sa follow ka link ha ka description kuble shibon ngin sei kan du pat ha ka we ka video